kublai pi baro ngip tiang so bhai pi shakani ko we pat ka benta jong ka program ka tho katar ngidon hapdang jungi menta ka sngi ya isamla Refaia Lyngdoh Marshilong ibelong inong tho ibdang shu sedang ban tho bat ila sedang ban tho nadu karta ka bai dang don shiposnem ka jing sedang jong i ban tho ka long tang ban shu pen millennial ade henry ila la pat ban pen mi ya kani ka kot ka bai la ai kerteng the world from my kitchen sink bat ban tip company ya ka jingiakynduh ka jong i kumita ikna samla ha ka kam tho kam tar ali nginya phai shi imenta kublai Refaia ngip tiang so bhai pi shakani ka program jungi ka tho katar but lesi shobangin jam shakaman ban tip ya kata ka kam tho kam tar ka jong pi kindiat lesi plaun pin itu khamba shu shu yaladi pda but ki jing song tanat ki jong pi ni kongshwa kublai shibon ma pi khading ashli ka program te nga kerteng Refaia Lyngdoh Marshilong te nga pule degree menta Anthony's ka subject ka honors nga ka philosophy te ka nadu dangret ngasit smart hama ban pulikat te kala pen kalama bangan smart kinman thok kat roken komjo hoi ti kumba ngi so tho ba pi sedang ban tho amba pi don kata ka jingmut lesi haka por ba plang sedang henry ngi so tho ba ka jing sedang jong pi ban tho ka long tang ban chupen millennial dia mo but kumba pila ya thu hangi menne ba ka jing sedang jong pi kala sedang la du ka por ba pidang dan tang shipos nem karta ki ba ketik ya pi kumita ikna mo ibadang shipos nem karta ban sedang ban tho te kalong sama kumbang ong nadu dangret ngasit smart hama ban pulikat ye te podang red mo ngi se long jabing jingi mo kalong dap halaki ka mo ka jing dor mo ki bon ki jing tu khana clear te de ro ba ngam dande nadu dangret ngam dande san mo banang ban express yela dia siki ki brio mo ngam nang te ngaliap no ngase nadu dangret ngasit smart ngan shong ngan tho kan ngan tho te kala long no kumba kajing thok mai nga ka lo kumba ka de porlok te nga nadu bangadang red hoi te kan ta kumba pi ya thu lu ki jing snow ki jong pi ling ba ki jing tho ki jong pi ni yo i ba pi ai kerteng ya ka kwat jong pi the world from my kitchen sink but i long i kerteng i ba ketik jing mot hadu kata ti kendiat le si pilaun batai ki phang pedeng nambar ngi so thu ba kan ka kwat ka kala janlong kum ka thu poetry but lesi bangin sung thu company asu ke kani ka kwat ka don mo ki phang pedeng jong kini ki poetry ki ba phila bu ha kani ka the world from my kitchen sink te kani ka kwat mo janga ngabo dan sau benta te nga ai ning kong ka dis phang ka jingiakynduh janga mo ba ka jingiakynduh janga boble te ka benta ka ba ar pedeng nga thosh phang ki jingiakynduh janga ba ki parlok mo ki kini ki memories mo janga te ka benta ka balai pedeng ka karan chphang ka jing mat ka janga bat ka jing do no ma yaki jing do no ma yaki ting ki parlok ki ba iet ha te ka benta ka basau pedeng ka thosh phang ka journey ka self discovery janga te kalanti ya janga te por banga dang ret kumnga snow thu yela dia ka identity janga ken te kani ka thim pede mo ka balong pedeng pede ka tu ha kadi phang ka kitchen sink ma ba kamot kani ka kitchen sink am ka tho ya kani ka jing em ti ka balong ngan angkum no tin paringi ang kalong ordinary ma te ma na marbat aka jing em jungi am mri ba man ka sngi kalong chongset ne kalong kumbangi kabangi be tening mo ka perthai henry mo ting ki mo bon ka jing em ka janga mo ngalong be hayeng asong hayeng apulekat nga ayarap kam hayeng te kumta mga setiar te nang takin kawan kata kitchen sink mo banga pen iba kumno ka jing em jungi ka itana te wa langi ngidan hayeng ke kumno ka kadang ka jing itana te la dapi pembe teneng ke ya ka perthai me ya ka em nang salang ke bagi ko ip penong kumta re mo pila da pilong da kani kalentiru kadang kan la ka jang ka jing itana ken hai so tanat pion rai kata ka benta Refaia namar kumapi omentan ka jing em am jong baro ngin la ban kan long kum ju la ngin la ban but teneng mo ba le si ka jing em ka ba shi sur shi dur kuman ju ainok sa no ka jing em nong kundong la dangi pet ka long ka ba i shongkia ka ba i tanat hadu kata mo hen kendiat Refaia ngin pai ngi yu i ba pitho da ka ketin nong we la ni ka ketin pareng
ngakwa man syutip ka e ka penlong pi ba pen tho da ka tin pareng te por ba ngas dang tho ning kong mo ngasit tho ngasit post ha social media ma te ki bon ki followers ki jonga e kum to ki readers ki jonga ki basit pule ki di bet ki na sabar te jong ka na sabar ken jong Meghalaya bat na sabar India ki dan ma te ka di hang ta kan ngayo ban ya connect mo bat ki te ngala poi tho bet ta ka pareng hi la la kham suk ka ban connect ban kham yo shu kita kinong puli ru mo pidon jing tmu ne em ban tho ban ta ka kasi le si hadin habot mo te ka gajing kwa te ka don ba ode long ka tin khasi pe mo ka long ngam kwa ban chule kerki mo ka long ka shong khya ba ma tin khasi pakale ka long ka kham ka e ha ban kwa ban chule kerki long dele te hap kwa ban ai be ka ba tam ma te ta ka ken tingan sa persang so tanat ba pidon kata ka jing tmu ba pin tho da ka tin khasi na mar ko ma piong shwa ba pin ke ni ha ban so thu ba ka di benong ka bajanai am ka ba syukur ki mo Refaia ku minta ikna I badang samla ba ku menji ongno pipin mi ikani ka kon ha uni usnam bala lain mo kam tam kum ka riu kan thai ki jing ki ba pikendu ha ka por ba pi la don ka ta ka jing thumu ban pin mi ikani ka kon ning kong swa mo kom banga de college student ma kadan shaka jing bat ka por hamla ba mo ban bati ka por ha namar banga se nga long kidan hap krek kan nga hap le assignment te nga dan rumah ki part time work ha side te bat nga smart ban tho ande ka di pede ka jing ko ka jongai mo te ka kan ka kawan ka jing hang ta te hom ta hi kindiat rungin pai biang Refaia piong kanika kot jong pi kadan chak ha ki sau bentama but bun ki benta ki de le se na ki junya lenti ki jong pi ka ka ba shon ba ha ka donot ka jong pi la ni kata ka benta ka balong don kata ka jingta ha ka nong ha ka jing em ka jong pi kan te ka benta te ka di ka benta ka bani kong himo ka banga pan I ka jing sedang te gini ki sau benta em ngapan I kin nong kum ki ayom te ka sama ka spring summer autumn and winter te ka ngasdang ning kong ru de ka spring mo ba ngapan I mo banga por basdang ngalong tang kum I jing thong mo I beret I barang susdang te hangta ka ngapan I ka jingit kin ka jonga ba ka I baro mo ka banga nga long kum ni ru ka di na ka jingit ka jonga mo ho blay te ka di katakan ka jing sedang te ka banga tho ngaru benta bani kong ka des pang katakan kum no nga ya lenti mo ba blay ki I bo hikaya nga mo te long kat por banga dang ret hat mo long blay ula ya lam lenti nga kan te ka di katakan so tanat ba Refaia namar ba ladang im doni ka tu ka jinget ka ba ngin la ban sngongu ya ka ik bangi ngilong ku mangilong kam tam ha ublay ken atre ka e bangin jam sha kamat mo kindiat Refaia kum pi omentan pilong kata kena pule belah ban bati ka por ka jong pi ban pindap ki kam ki jam le si ki jinat ki pun ba bat ha pedeng jong kata ka jingyai lenti ka jong pi plala bat ban pen mi ya kan ka got the world from my kitchen sink ti ngakwa ban pai kindiat Refaia kum ka kan thai ha ba ni pe ya ka juk ka ba menta ha ka ba babun ki kan thai ki la ki usha khamat ka jingim ka jong ki la persangkat bala ban poi sha ka thong ka ba ki angnot ban poi mo henry ki dang bun ba ki benta ha ka ba ki kan thai ki dang snow shap tien ko ban chi ong no ban jam sha khamat ban yo ya kata ka thong ka ba ki bu ka ik jing snow ka jong pi kum kata ka khana ka bala kham le se ka ba yo I ya kata ka berthai ka ba pilala ban jam sha khaman ha ka thong ka jong pi hinre ki dang bun ba ki dang sakun ka ik jing smau jong pi halor ka ta ka benta ti ni kong sha ngapar khat ma ka ning kong sha ka dei be ha ka jing par khat sha jing ni kong ting mo ngila long ngila te sha te la dia ngila te ha jing mat bangi par khat bangi mla ban ne ekani mo hinre mo nga ngapet email ngadan email jong ai de long di kan thai te pen he pen saningi dan sangat para te pen he pen saningi barok ha mantangi la ya biang len te ka taro ai ngoi blema te ka pen imo yang ate ba mdan kain ka bangangam la kan mo ma I la am isim ba ya ka benta long ipen he pen san yang isim ka benta jeng ime ba jeng ipa I kra lo dam
twice the burden kan te ngaru ngayu I kan ya ka long ka jinga jing iken te la dam I la mo te ngaru ngala kan mo ban pendap iki kan ke ke jing sngau jong pi na ka benta ki wei pat ki ba ju te melody ki ba ju ko melody ke jing sngau ko jong pi pat ning kong chwa haka liang ba tho mo nasi ong kren ka jing tho ro hang to ha bok janga ong writing is more about bravery than intelligence te ke mo ning kong gidan kaman shlot ken kadan mo ka jing ting per khat au ki wi ki break ong kum no ne kam da henry ka wi mo di ban long ki break ken dan beti ki break ki ba sotana ru ken dan ki banam sotana ru ki dan re phap la ken mo phap ban long shlot te ban sim ka ka sinjam kan ya khamat ban shu long ban shu persak mo henry pin salong de pila de pada am pin salong ken te ba ki dan ki break mo ki ba sotana ki ba ya hap jing bot ko manga kam ta ken ken dia Refaia ni so thu ba phim dei na ka background jong ka literature la ni phishim philosophy but people pat shaka kam tho kin dia na kwa ban phai ba hatola chi tot ni am ka jing kan tho la ni kata ka jing pendu men sim yapi na liang jong ki lesing ni la ban on la liang ki parlok la ni na liang ki na yin na sam la ni na kinu ki benta mo jong ka imlang ka sa lang hato pila juyo ka jing pendu men sim haka kam tho kan ka rukum tho ka janga mo ngalong very personal mo kom ok tin pareng te ngalong vulnerable mo ngalong sisate ngam ju smart re ban ong ba ngatho ya ka bang shu thok ne kom ta kan te lada tho ki bolong kom kita am kindan bet hite ki breu ki ban ong ken ba long kidan besi ong shulong sentimental mo te long kham tam ni bangadang ren te kim le shim serious ken te henry pade long ngap hit mo long hap fi kita ibaror am hakli long pihak ban accept am pihak bet ngalong ki ong kum ni te ke ngala ban pen bha ken te long hap sim bet ban long bet ya ka long ban pen bhai la di ken lani kata ka baki ong ka constructive criticism mo jaka bakan ai bakan kata ya pi hakar kom ka bam dei pi ai bakan penlong no da kom mai mo henry pade ki beriu mo ki balong hajan yanga ki long por khat mo ki long ki very supportive family iru ki abyang long ki ya rap ki kersan pho mo yanga Refaia kendiat ngin pai biang shaka kot chumpi the world from my kitchen sink bun ba ki departments ki prepare ngila man shim anuksa kum ka arts and culture department ni ki ju ai kan ka sponsorship dan ni kata ka jingiarap ka liang ka pisa ka tingka man penmi iki kot ma tam yam taki nong tho ki badang sedang le kum ni kendiat ya ka jingiat nanti ke jong pi pan hakapor penmi ya kan ka kon ki jing ki pa pikendu hakapor ba pila apoi hakatuka benta ka ba pila hap saban penmi ya ka kon namar kum ba pi athu piklem yo ya kan ka sponsorship la ni piklem don kan no ka jingiarap mo te ki jing ki ba pikendu te por ba dang shu publish ning kong kalong himo bang apa judan re manu mo ba hajan mo ki ban nyarap mo yang hadinang tu pede nga super sang mo nga wat jing tip kum tu nga wat te ngalap ken gidan ken mo ki para bayanang ban ya tho te ki yarap yang te nga super sang ban panjing bot ken kum tu naki te ki nang tu pede ki sudan hi ting mo ka editing te ka ban sna ki cover ki aka te nang ta hi henry nga siyo jing yarap ken te long ki sponsorship ATM dan reng ki support betna family ma te ngitil ala ken bit balong kom investment ma mo mangadang ret te mo long it's just a step kendiat Refaia kom pi ong mentan ba piyo ke jing kersan naki bait bethoin naki parlok naki bahayeng ban penmi ya kanika kot mo kaliang ka cover ka jong pi bat ki benta namar ba hayeng jong pi ki sngo bakalong kum ka jing ka kenja investment kum pi om tan mo lan ni kata ka ba
lesi ka banwan rai ka jing mentoi hadin habut na ka bentak kalawai ka jongpi kat nu pisngau ba ka jing kersan ka don kam kam tam na layeng kan ban ya chakmat ha ka thong ka ba ki khun la ni kum ta ki bahayeng ki bu kan na ka bentak ka jing em ka jongki kat nu pisngau ba ka jing kersan ka don kam ha ka jing em mangate don kam ba ma long dang ren te pak dan bhamo jing mi na la di mar ba dala pen mi kum ka te la long la rut pit hi te kidan pe ki online mo ki sites ki bania rap ep kum to fen publish ka dor ka ba biang ne de phila kwa le bha te la ha ban siu hi ka na la di te na dong shadong hi nga dan pe mo ki nang yarap mo ba janga yarap te ki pala ba janga mo ki rap ban design ka ni ka cover te kalau kamu tak kalau pada bah ban seluruh te bah pen approach ki bah pen panjang arab kan dan kam kan kata nama bunsin ngathre ha kapor bangi don kam ni jushin ran ban lesi ban ong kan bangi don kam ya kata ka jing arab kam tam lada pim yo ka jing arab ka sponsorship piklam yo pin ha ban lut na la demo Refaia kendiat nga kwa bangin pai biang syakakot jongpi ban kwa bapin batai kendiat ia ki benta ki ba pisngo ba lesi pidang la ban penwandur susu lesi hadin habut ban kam ong kam ngam jiliu susu kinu ki benta lesi ki ba don ha kanika kot jongpi ki ba pila ban ngam jiliu lesi hadin habut ban benmi lesi ha ka weipat ka benta kan nama pi ong dan sau benta ma ka kon ka be ka jing de jong pi bu play but skiwi ki benta ki jong pi tike le se na kini ki benta ki ba pen kwa le se hadin habut ba pen ngam jiliu kan te ka benta ka berkat ki jing tho janga ma ka ngasi tho bet ulong ngasi tho bis phang ka jinget ka janga te namar ba ka bangadang he ngadang san mo ngadang ki jinge sham ki janga ma ki palong nga bangan dang so tho phang ki ken te kata hi ngadang man tho man persang man tho su ha Refaia kendian ngakwa ba ngin pai biang chaka kot jongpi but pinjit inu i benta na kot jongpi ba pin puli na ka benta jungi but ba pin batai yangi balai ita i benta i shon ba ha ka jing em ka jong pi bat ka jing mut le si kan dia la pila batai lingkon na ka benta ki parlok ki popet yangi dengan pule mo ka kateng 828 te kane nga tho ba nga tho namar ba ka long por bang tho te nga tho shani kong yela di ren nga pen ki parlok mo ki ong ka long ya hap mo te ya ngan pule. It started with a friendship like Mr. Bean and Teddy's, Tom and Jerry's, and then it was us. We were inseparable. I spent the 9 to 5 with you. Some days it was 8 to 8. Like everyone else in this world, we didn't have everything. But unlike everyone else, we had inside jokes about everything. First, it was, I will. Then, I will see. Then, I can't. Then, I won't. Then, it was silence for a month. A month became a year. A year became 2 years and 3. We were children then. Now, I'm a young adult. It was 6 in the morning. I was running. I saw you. I stopped for you. You looked for me for a while. Then, I realized you did not recognize me. So tenat. Tika ka jingmut jang ka tu ka benta ka ba pila puli mentan. Te kani mo kapan iba mangibaro mo ngise long ka jingya linti jungi mo barki parlok ting mo dala he dingila kham he ka jing em ka sim no te nangi ki parlok kom to ting de mo ong bangi ya shurut ne bangi ya dan ke mo ka basni hanre pare ka bangi dang he ka de ke ka bangi bor khat ngi ma te ki parlok ki suja la ka ja kan ba ka por te nga pare nga jit khna ngi ni benta mo ba nga pan ka karkum tho janga mo ka de ba nga tho ki ba mangi boro te ngi syam ha bangin bakila banong relate kan namar kadai ka ba pi ong ka jing ya lenti jong ka jing em teng ni la ban ya no shaprak mo but kata ka jing em ka jungi kaya lam no engi la ka jong bale si ki parlok ki bangi juya 8 na do ki por bangi dang li school ru singi me syam shu
bat ita isngi ipor ikelas kisnem bat lesi kibabun hi jingiakynduh syuru ma hadu ba lesi ngina thau jingiakynduh biang ti ilong i benta iba so tanat bah namar ba kamde ka benta ka ba pisiam tang mapi simen Henry ngasre ki babun hi nangi kisiam bar ki ya ling ba kata Refaia kendiat ru ngakwa pin pule inu ibenta iba naka benta ka beningkong halor ka jing jan ka jong pi bat ka jinget ka jong pi bat ublai kan bat pilaan batai kendiat ya ka jing ya nanti ka jong pi hang to tak ngan pule ini kerting I am full of faith and doubt. God isn't afraid of my doubts. That's how I was taught faith. I went through this phase of having doubts and questioning so many things about God, and yet, deep in my heart, I knew I could bring all my doubts to the surface because I had faith in God. I had faith that He wasn't afraid of my questions and complaints. These questions about life and God needed a place to settle in, and that's what this means to me, a kitchen sink life. It doesn't matter how my day went, at the end of it, I come home and I do the same dishes that I did yesterday, and while doing so, I learn to trust and to wait for answers. It is here that my mind ponders the kind of world I live in. It is here I find poetry and my own voice. It is here I realize that the best thing I'll ever understand about God is that I'll never fully understand Him, at least not yet and not on this side of the world. God is too simple for my human mind, too deep for my shallowness. And I've always believed simplicity is depth without layers, and God is simple, wise, and profound. Kendiat nam taki parlok jungi pilaan batai kendiat sepang kata kapanta. Mga wan kalong yeng mo imi beriu blay ki hamman jonga ki beriu blay. Henry mo mga por na do kar ki teenage years jonga nga kwa ban long ngam kwa te ban chunget na barba makikinget. Ti nga wa iken yu blay. Nga kwa ban song thu. Ti hakata ka jingat nanti jonga mo bun ba ki jingkeli kan. Ki jingkeli mo kijingkeli long ublay mo blay kane blay kum mo ngali long puli philosophy am tinga bun kijingkeli hakli kan te ting mo ngi ong mo ba ani mjulong wan artin ublay mo ublay un sa isi epima andre ha kajingsham ko jonga mo ublay umlong kum tate adang adon ki bang artin phang juem ngale akma jungu nga ong mo pet kini mo ki questions ki jonga mo te God give me some answers kan adan kam juba mo tiu adin kawin katni ka jing pensai pade ka banga da yo tikna pade kalong ba ublay ong ba dun ki ba phia ban sushan ya ba ngam la ban ai ka juba pensa sham hiya ko ka por ha long mar ublay ulong mayan ba mo ka ka ngi ban song thu kan te na do banga dang red mo te nga se kalong tati ka approach nga ya ka my whole life do mataru kan ngadon ki kin ki jingkli banga ni ublay te ngala shulong ba ngap sushan ya ba hawi kesni ngan sayo kan ki juba bu janga so tanat ba Refaia namar pikran halor ka benta jong ka jinget ha ka ba amde ba pikwa ban but teneng namar ba kayeng ka sam jong pi kalong kumta hende namar ba pikwa man song thu na demo Refaia ngi la poi ka pakut jong ka ni ka benta jong ka program jungi kendiat shabangin penwai ka ni ka program ka kubor jong pi na ka benta kini ki nong tho ke bang sedang ban tho bat ka kubor kelum na ka benta ki parlok jungi ki ba pa yangi han ka por ti ni kong sha ngan ong ting ma por bangi dang sus tang tho ni se dan ko to ka jinglong bang ni ting ma ni kwa bakan long very perfect ma suang te ka dikata ting am ka bat no te yangi ka ong bet you what you doing kampat biang kan pidang hap le su kan te ting am ka taru ka khang kan ba henring ngapa de nga ong ma ba pidi ban chim ka ta kasenjam ma ba pen ya chaprang ma pen persang ma ha te asi ong mo kom ki anything ki balong kom haka kam haki arts ma ka jing tho ne ke si ong writing is not something ba that will never be finished. It is just abandoned. Kumot pihak ban pihak ban shu long give your best aya ka bahatam ka jong pi te sa let kin sa prang kan ne sa pa yang ki jing artin kan ki jong pi kle jong pi ong pinam la ban ne kan ne ki brio kin sa te ka kubor ka ba kelum jong pi na ka benta ki nong pe chuni te ning kong sha ka long bet ba ngim kum ki ba mo ki khon mri ban ong ma
เป็นบนกัมมhaki ting mo ki dan kena ki smart bandro ban kanu mo kata len jengki nong nai khang te ki ai be ki ka to ka freedom especially na do ba ki dang red le te ki dang red le te ka ki dang long creative hate ki dang long imaginative am ka brain jengki te kuma de hang ta kan di ban ai space te ai jaka kan ki bakin he kan san kan ha kata ka talent kan ka jengki ma mar metaling em ha ka age jong social media te long bun kan kila ha te kubleshi bun Refaia iket bok riang ba pinang la shu ban jam ha kan ka kam tho ka jong phi bat phin la shu ban pen mi kuma pidan jing thumu ha ka khasi ru ma te iket bok riang na leng ka ti ke me klayang kwa ban ai kuble ka por ka jong phi bat ba ni kwa shu ban nang yo I kita ki jing tho ki jong phi ma nang ni sha khaman te kubleshi bun se sin par phi te palok kom tu ngi osngo ye samla Refaia ya ka jingiat kalenti jung I kham tam hakane karta ka ba idang khna ba hoi isya me ki jing e ngimla ban lai na kita ki jing e ki bang ya kendu henry kum ba yong mentan mo kum ki kimi ki paru teng tengi ha man pen shlori la ki khun ba ki nya chaprang ha kanu ka benta ka ba ki khun ki don kata ka jing e ani ka jing song tanat ba le se ka jing pen shlor jingi kum ki kimi ki pa ngin la ban kentiu ya la ki khun ki ti te palok hadum ne syam yang bat phi ha ko pat ka por ku ple phi baro